Mitharai promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngaki kan. Saya am ki beliau. Bagi beliau ndolak temian kilong biang kelung. Kini baru armut kelaki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kjat admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Mentagas ngi ka abkundai tri uya yong arajar pun riu. Kedigas ngi ka bagi nong shong jong ka than riwar mi ngi. Klepen mena bakin penlong de ka Nongïakhih ha mini secretariat ha Pynursla. Ban pen pau ya ka jing persya. Bar ka jing penrem ya ka jing suki. Bar ka jing torti. Ha ka jing pentrei ya ka Surok Laitlyngkot lingkerdem. Ha ka babon ngot ki min simbriu kila doe na ka da ka jing klem ka Surok. Kila dan kat tu kat ningut ki nong shong jong keriwar ki belah hiar na shilong benet ya shimbenta na ka Nongïakhih henry on na kila poi Laitlyngkot om shashu ki Ïaid na mar balayo kubor ba kladan Biang ka jing tua kendo komta ki ha Ïaid no da ka Kjat na Laitlyngkot shadu sya Pomlum bar ban keliang kali da ka wepat na Pomlum sya Pynursla. Kini ka video ka bala pha ada uwe ni ki nong shong keriwar uba adman khongai uba deiru uwe ni ki nong ilam ya ka ni ka Nongïakhih. Ïaid dekat Kjat na Laitlyngkot sya Pomlum namar ke jing tua ka Surok hang ni ha neng Pomlum kendiat Ïaid namar ba menem stem yo khubar ba kali kat alaj nei dalapoi hang ni ngi syabat te Ïaid dekat Kjat banbe sya kata ka ke jing ya lang tane ke jing ya shimenta hang te apo civil subdivision Pynursla khamat kiat kum kadak ban dawa na ka sarkar lani ka company habidai bat kan ni ka jing pentrai ni ka Surok ka ba lashim ye ki min simbrio hakini ki kindat sngi baladam te menta ngala Ïaid nang te na Laitlyngkot da ka Kjat ngala jan poi hang ni ha Pomlum banbe sya ka meeting ka bai lai penbej ha kapor khat aristeng te nga kentu ye ki pej ba ngin ya wan renti hakan ni ka por te da ka mesem ka basukhia bat ka bakit kle yala ka jong ka dong ka than ngala Ïaid da ka Kjat ngala ris lengba ka ni ka Surok ka bangyo i ba sibun ki jing tua ki don tenga kentu bat nga ong ki pej ba hilong ba husiar lengba ka ni ka Surok ngi yo i ba ka don sya ka jing ma lengba ka jing don ka tua hakan ni ka jaka ter narut ni na Laitlyngkot na room Laitlyngkot hadu hang ti hang maule te ko blai sibun ko blai trai ngat ubla ri la sumar yanga bat ya ka tim ka bangila ya her menta da ka Kjat hapreng ke jing hap ki mau ila Ïaid ila husiar te mentang ila klaj nang kene ka jaga batwa hapo harum Laitlyngkot te mentang ala poi hane Pomlum ban her no sya Pynursla nam ta ban shimenta ya ka to ke jing lang ka bala penbej hang ti hapo khamat civil subdivision. The competition jungi kam judai hi touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kidai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisak suddenly ki email pa jong apa di amba
yen penkala no syaka guest house la ne ka homestay ke por bangi penkala ngi ai kerten ka orange homestay ki sedang sya no ka 4 rooms tang ba no ka 4 rooms ni sotho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni la ban expand na kadau ka floor jon ki tourist kila sedang bod ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khasan Habawan kum kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki yun bangin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar mo ha bangin la dak puli tingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap ak state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment mo uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive ka wai ka award ma katin ba ka gold award jang ka sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka tekan ka ni ka wai company ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka trahi ban promote lo dia boro